Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA Kamau Kerwat ubadai ru Menteri Ketenat PHE jong kasorkar jella. Henne kasngi ka arpau sautari urempang. Ulayo ban pelat padba biang habashit basai, ya ka MLA skim jong kawat kabalai jong usnam arhajar arpau arpawe. Ha office rekam jong ka HSPDP mau kerwan. Ha kani kasngi pelat padba ya kini keskim. Layadon lang uba izagaha laurin yang BDO mau kerwat blong, ba jinong sin, Chairman Block Housing Committee, kipat ba kilong pa, bat ki khana school. Giskim ki balayo ban pelat hakani kasngi. Ki kenthop ya kin repo kondai teli ki thop jong ki jai skim paper. Ki badai leng baka skim SRWP, ki ba kenthop ya ki jing school, ki lenti yat kejan, ki jingking yat kejan, ki madan yelek kai bat ki skim shimen, hadu kumbashi hajar shi spotlight pongun. Ki babarok kakot syaka arklor laksan pawajar tengka. Hakani kasngi nakaliang MLA, ulayo ru ban pelat padba ya kitin sop ying, marlai ban syaki arspa san pau teli kilong ying, ki bak hamdok ham kerdu jong Kamau Kerwat constituency barok kawe. Kabadai leng baka skim Chief Minister Housing Assistance Program. Kum kadak pun pelajar ba kini skim mentagasmi kabakat syaka crore saupo laksan po hajar barok ke skim ni pelajar ba amtasni da kebangi pelik ya kena perda bar ngapun benar ba kini skim ban peterkam hana mo kawat lang ba ke ambil skim ber kuai skim la pelajar ba mentagasmi to gen ayi tapi skim kenang ba kan nong gajing matoy lamba kan gajing ai ke skim taba laiban way beneficiaries ni ka way kalong yeng but let's say ringi ai gitu ki breu ki bala yo lakot kanam don kata gajing somentoy but kanam long ru let's say kat kum gajing tu ka bakongsan de ka scheme ti nganam kwa ban kren bun sen ti sen pat ngai shukwa ban ai ku dei i pi baro kinong yo bentah mo ha ka ba hinsa yashim ban yara hare ki jong kisnong ban penon kamiki ha ka ba ngechkan kanong gajing ku Bada ngeskua ban pentep pamanta kesni naman ngisong thu bakan bon pat lat la dengan sam baro ki beneficiaries kumba aspa sam puyeng tinggal penbek menta kumba shispa tam te haga ngaji akan discuss pada video mene te sayara khobor la mikitu ki badan ki wei snong khatam gini rong ba ki bayaket ke ba ki snong thau ngidon sa artli gisnam bat ya kini gisnam bar artli ngin pendep hi mentau snam bat pendep but let's say hadin sa arnai lai benai ngindang yok biang men pelaj ba biang sagwe pada skim ban yok pelaj ki ba kwa bani tu ap la kalong kamslam kendiat handai kamsimdon ke jing perkhat perkam perkala hai handai baro chispa na ke chispa ka skim ba kan laj ki ba bar ke kwa ban ai ke jing tip ap ke skim ke bagian penbu mentau snam ban korek kendiat ke jing ong babok baki skim shimet mentau snam ka poi ki individual ka poi kuma cut waste pa life ho ngot ki ban yo ki skim shimet cut waste pa life ho but kababun ki de ki bayo ki ka poultry and piggery ka skim rijingri ka poi sekan reus pa arpusan nangta kadon ka skim tin CJIC kabadon arspa ngot kinong yo jingtoy nangta kidon sakini ki sengkel modal kini ki longkmi ki bala syai na ki nor kinu kidau hak bagi long sengkel madar ko ba chispa san thongot nang ta kadon sakane ka scheme na kam ta ki student hak bagi ai je rap ye ki student kumba pra phongot ki khna school kin yo jingtoy nang ta kidon sakini ki tiar ki bagi ai na kam ta kane ka carpenter tools hak bagi yo ban ai ki tiar mystery kumba reu pho samgot nanta kadon ru sakini kitiar sewing machine kitiar so jan ya kiba don kam kiba nang masu jan kumbas phongot ya ite total jong baro kidi skim baro we are lai sausan reucak skim ite bangi bu na ka SRLP kan long cut way spa lai phongot cut way spa lai phongot na ka MLS skim ya ka bangi yo sam syaki individual nalor kata kene ka bangi pelat nalor bangi pelat lang ya ki individual ru rekindom segi construction ya kebangi dia pentrei kebon ki jaka kat kum ke jingi ai jingmut hi jong pi ki nongelam jong pi ki rong ba na kisnong per ngele yo penbo ki bebon jat ki skim ha ki dong ha ki tan per la kalong ki footbridge la kalong ya ki
ya ki footpath la kalong ki school bat ki madan ki bon jat ki skim ya ki ba ngila penbu mentaus nem ngila plat lang la yo sangsung kat kum ke ji ai jing mut hi jong pi ki nong yalam jong pi ki rong ba na ki snong per ngila yo penbu ki ba bon jat ki skim ha ki dong ha ki thain per la kalong ki footbridge la kalong ya ki footpath la kalong ki school bat ki madan ki bon jat ki skim ya ki ba ngila penbu mentaus nem ngila plat lang la yo sangsung baro ki skim bar kasa satang ki ji petrikam ya ke bangin siyo petrikam na syukur pada pi baro ki bayaran benta lang ba ki skim la kalong na ka construction la ne la kalong na ki individual ni kwe lenti ke jing penon kam hok bahkan nolong ka ba mentoy la nolong ka bala ikwa ba ka jing petrikam ka nolong ka ba mentoy na kam ta ka ri ki nam ta jong pi simet ka nolong ka jing mentoy ka jing ka khuy pi simet bat na ta ki skim pat baru ai ba ka nolong ka jing mentoy ka jing ka khuy ki pat ba hot teng kadon ka jing khnyum ong ka skim pat ba ande ka mentoy tai ki ru simet kwa ban ong ba ka jing kme nanti jongi ni kme nanti ba ka ne skim ka bangin ai kini ki skim pat ba la kalong ki footpath ai ka nolong ka jing mentoy ya ki pat ba ki per kam ki footpath bat nam ta kini skim ki balong na kam ta ki school ka nolong ka jing mentoy ya ki kena school bat ya ka management ka badan kwa ban itu pi ba ta ka jing angnut ka jongi ka bai kwa bat ni ka pat pi ki nong pentrai kam ki implementing agency ki implementing person ki ba nya don lang ha kan ne jing pentrai kam ki skim ikwa bai pentrai kam da kamen sem rakat ke jing rakat banlong ke jing mentoy ya ki pat ba ha ki snong ki thau ba per ai ku blai pi baro ki rong ba ki belawan hangne ngimsim la pentit pat ba e kene ka jingalang namar ba ngisgo tho ba ka don kam e pi ki beneficiaries tela sik ba bon hangne ki beneficiaries ki ba yo jing mentoy but ikit bok kirbiang pi baro ki ba yo jing mentoy ki ba yo mentau snam bat ki bompat yo pade ni tibel tiba kini yo pade hakini ki artli ki benta haka basa arsin ngidang esam la kumno la daduna ru sa ar hajar sang spa ngut de singidang yo ban sambiang ka skim tinga kibel tiba nang tak tu bompat yo pila ban ong lemiki bangidang don sa arsin ban sam skim ni kibel tiba kita ki bompat yo kinya yo benta hakini ki arsin ki ban nang sa te sai sempat ngai kublai kibok kirwang pi baro bato blai try kanat undalam na kanat pi kino yeng kino sem ya kapat sa yo ya kini ki envelope ki badai ki work order but ngamtip na kaliang jong ka MPDA ki lasgo kuslay na tajong pi ban ong ba ki yawan na